Mina kalian juga hito sengkeme hadian bangi lai ya ka lingba kilat patai kubor kejingi kendu jong gini ki ar ki menteri hamba meklia batasan hagalor ban ye pembek yo purusan yo ka phase 2 katkum ka kejingi i jongi lingba ka kilat patai kubor ni kwa ban ai ka kurwo syaki MDC jong ka Autonomous District Council jong ka khat bar ka jahat kelak dari kapor ban yashai ki MDC ba kini ki ar khat bat jahat ki don kat kum ka schedule menshua united hendrai mentang ngi i ba kelak long divided hapo ke constitution jongkari India ban le ayu baling akran ya kata ba ngalai i ba kat nam poi ki por kat nam poi ki sngi i hakapor election kiju ya perta baka karnet benrio lane ka schedule ka dei ka state jong gajet menrio hendrai menta ka kelalong ka keti kat mang yai ksat kata nang yai ngam balingan ni di la pet tho ngi la pet ngor habang ya jet ya ki MP wai MLA lai benrio ngot bat kham tam ya ki MDC ke ba kontor pa khasi jentia ke pa don ro ngot kai ka pa penlong ya ki ba kin ya shong ngap jar kani ka jing ya shong lang hagidis council ka jing shong jing shong liang mo hagitis konsil kawanra ya ka jing tolot kabajor namar kumno nginjale persya barkas ketriat haba kitang dei hakaju kaseng kani ngila setawan man ka por ba kala dei ban depoliticize no ban pangklan no ka party less ya ka dus konsil balai mangi kipat ba ngi hab ban ya kira le kiu yang le yang saw ngi hab yami ban ya daw shamadan bandawa habala dat je ki MLA ki MDC ya ki MDC lai phongot ki MLA lai phonriongot yu MP wai ki bayo da ka jing sio ki bayo office ki bayo kali ki bayo muktiar shano ki ja ki lai phonriongot bat ki ta ki lai phongot ki MDC ki MP ki bala je to pat ba ki MLA MP jing sha ki MLA ki MP ki MDC ki bam ya hab ya ka MU ki la dai ban ino lani ban resign ban weng no yala dia nak suki kat kani ka konrum kanram hau put sam kini ki MDC MLA MP badan buram jumi kidang yai ngap jarjar kim yami shamadan kim ya lej ya kendu ya upat ba lani ban yalam ya upat ba sekretariat wat ka city ka bangidang dat ai ban kani syaka khat ki konthop ki kot kisla ki baki ai sekretariat kim pelat pet ba kerja bangipan dia kata kok dia ka report jong kani ka boundary committee ru kim patai kata ka kai phat regional committee ru ka ja sa ingim tep penban ka susi yangi ki basat yai perta lani mi siat sait ngi ki basat dawa samadan penban ka pasungsi ki ong ba ka khat ki ong ba kimdon benta haki hima ki hapan let sa yang Kashari Supreme Court kani tek la long kumbat tiet dong nembat jaga jaj pendrio hi bat ya ka elaka bat ke himar punjo lada kini ki hima ki elaka kimdon benta te kila dei ban mi no ban pempai lane tham pat ba no ya sanat mentoi yu ban ya don benta bat kani ka dus konsil bat siksha do ka bamla ban pet lane ban ya dayo putusam ka bakham lengo kabalong ba hadin yu pusnem ladon kumba sausangut ki CM ki EM dekis pangut ki MLA ki MDC ki MLA ki MP ki lale ayu ki balayo mlo tulop na ka pisau pat ba kumno kat ka district council kamdon ya lau jong putusan kamdon boundary uba itho da ka sarkar India hapo ka constitution lani ka riti sinsar jongka ri India sagawai kalong ka baleranya bakat kum ke jingmi ka tu kokor kubor ki jinge kren ki CM Asamat Meghalaya kalong ba ki EDC Assam ki Khamdon bor bani ki EDC hapo Meghalaya bat lahap ban penrung Ashuki ya ki EDC Assam hapo ki jinge kren pem uja upur sam te ngisngo ba ka
kan bahasibun yaki MDC jong borok ki RADC jong ka khat bat ka jahat hapok ka pok Meghalaya ban shim ya karai ban resign pat ban pendam no ya ki ADC hapok Meghalaya namar kala pau shai ba kim don bor bat kim dei ki bala ban yada ya kari khasi jentia kila long tang gi jinglot kapisau pat ba kat hadu syukha ke political party napo desekomsen namar kata ni kentu yaki MDC jong kini ki broar autonomous council ka khat bat ka jadi ni ko abun kentu yaki lada hagani ka face tu lada kim kentup yaki hapo ka ne ka po ka regional committee tangi na kalyang jongi ni kentu yaki nabunta ka jaj benrio ni haban ya shaino bahkan mentoi bahkan don ke sikshadol ka bakhlem beniat bat ka bakti kajakayeng ka bakat nang ki kat nangam dalam hasisha ki MDC baro pakinti no lani resign no namar kajingleran bahau produsan ya UADC asam uyo ya ka syuki shom kaburam kajing itu kat ba UADC Meghalaya pat basensyar da kaju karong umdan beniat bat scam kajakayeng bat umdan syuki ban syong hakami manya keren ban pembeki uput usam hapdeng jong jela Meghalaya bat asam publish